Kani kadai kakunhun tray missionary, kabala tip kum ka beams. Kabala Saiñ ka senam kat kendai spa kendai pun riu, Hapoh ka jinglam khamat uba bahanam warba, ban let yalap ya ka ketien jeng ublei syakeleng kentup ru Khuborjylla. Hakapor basedang, kidan lai tili ki kam missionary, kawai hakasnong Nongkyndong nong thamai Shillong, kawai hakasnong kleng mamutho, bat hakasnong rupa pani nong spongsi ribhoi. Nalor ki kam ban yalap ya ka ketien ublei syakipat ba, ka puli puthiru kadai kawai ka benta ka ba ka ne ka kunhun ka pai khamat, bat ban telun ya ki kam ki jam ha ka ne ka benta, lapan khapat ya ka snat trekam ka bala tip kum ka Khynnah academy. Da ka basdang ru ya ki skul ha ka senam arhajar khat nyo, da arpu sangut ki Khynnah ki badan ha ka snong Nongkyndong nong thamai Shillong, ha ka snong kleng mamutho, bat ha ka snong rupa pani nong spongsi ribhoi district. Hendrai haki senam bahadian, kata haka senam arhajar khat khandai, la sedang saya ke residential section hanong Nongkyndong nong thamai, hau senam arhajar khat khandai, tang dalai ngut ki Khynnah. Hendrai haka senam arhajar arpulai, la ra no ya ke residential section, na nong thamai, syaka senong kenan mau mutho. Bat menta, kira don shispa sanpo khandai, baro ki Khynnah, kentup ya ki Khynnah shenrang bat kentei. Kajing Saiñ ya kini ki skul, hakasnong mamutho, kamdai tang balashu Saiñ, kiba rengkat kajing ai jing hikai, kum ki skul snong ni ki skul sorkar, hendrai ka kunhun Khynnah academy, kada penti kena, bagi ni ki skul kin ai kajing syakri, kum ki wei pat ki skul ki bapau, ki badon hakanong ba Shillong, bat haki wei de ki sorba jongkari India, lakalong hakajing pule, ka akor, bat kajing tip briu tip blei. Mentang ini apet benia shwa shipor ya ka skul ka baki Khynnah kilet kiwan nala yeng man nakasni. Kabadon hakasnong kleng mamutho kabala tip kum ka Khynnah academy day scholar. Hang ni, ki Khynnah ki bapuli menta ki don shispa hinyo pusan ngut baro, kentup ki Khynnah kentei bat shenrang, ki ba nadu ke senam arhajar arpusau, kadang don tang hadu kelas 7. Itu ikandet kayak berpelong ya ka kunhun jupi panpai kini kesnong ban Saiñ ini ke skul. Hagapor bangi poining kong sene te kelas lam arpos nama ya menchua. Te ngishu wan ban mission rengkat bat kebalang presbyterian kebadan hama mutha. Te mereka nang ya kisi gipor nginang ya ceneng cerum. Bat ke ka bawai ka bangi ngilap kalong ba kidon cibon ki Khynnah ki ba pep school na ki school drop out kidon cibon ki ba pep school na te ka sangwan ka jingmut jing perkhat hangi ban perkhat kumno bingila ban le ai nagwanta jong kita ki Khynnah badde na ka jingi I ka ta bingi stang ban perkhat ya ka school hagapor dingkong ya bigi wan ki Khynnah ki don
arngot bagi sedang ki Khynnah kata de house nam 2017 te kiya kumta ki Khynnah kinang increase te ki khatsan laipo te dahadian ton rei kade hakapor jongka covid hadian jongka covid kibriu ki sedang bantip bad ban yi ya gejing i phla jong ki Khynnah Skul ge jong ye namarba what apa deng gejing wan jong to covid ru rei ki long busy namarba ki ka basic concept ko jong i kade be ki Khynnah ki de banang ya ka kom trei ndade tang ban kre ka kot te kata hagapor badang stang isdang tang tan rei hadian jong ko covid ka mentah pada ki Khynnah Skul ni dan total kan poi kembalai spa tam ai ki Khynnah. Hai kene kade ka di scholar section ki Khynnah ki wan naduk seorang kam ki dan ki bana po thang sining nanta ki dan ki bana po semit na po urun masih ujo nanta po nang ni na po shnoma muthok hiru ki awan kumtu keleng-keleng ki babuan hina ki long yeng ki dei be ki barap ki bariang ki dan ru ki make pa ki ba tray business ki dan ru ki make pa ki ba tray office ru ndai ki babuan hi ki dei be ki ba rap ki bariang kadon hi ka jing namar ba ngi dan han ngim dai mix ni dan be tang para khasi te ni le hi ban ka phareng ki noi ka ki kram be phareng ki Khynnah ki struggle tang ba ki penmelian hi la di ban kan phareng ki nursery KG ba ki class 1 ngim ju ai ra ki ben bakin shong number 1 ka de ka risk factor dan de ki shong ka ki ben ki la ben tengkho ma ki dang de ki khlung ki baret ki mare ki ya le kai po class ki la ben tengkho ki la ben min saw ti da ki ba ki shong kum ne pa de ki la ni ki jing min saw kim de ur than ti another reason pa ka de ba ki yo ban stretch ki khlung ki dan kam ban stretch ngim the constraint than ni ki bakin shong haki ben ni chuki te half day ki class 1 ki shong do lai beje te de ki shong sa ha ben temut kala ban kata ki hindai de ki shong kum tu pada ki yo ban stretch teng Khynnah ki so tight kum tu ki la dam na de pelum te kalong kai ka sok ka met ka shong ki kai ka admission ngim ju dinai eno ru kat baki wan ngi shimbe nanta ka by school ru ki don hi ki parents ki ba kim dala ban siu lut chi sin siu tang ba ngim ju ong tin da ki la yo ka jingrang ju ki kum tu ha benai November hi ki shitwan ban clear ki fees jong ki khon ke the whole year through ngi management kum tu ha ngim strict ngim ju be nadian jong ki ke ki la ya mix ba ki la ya mix na duk na seorang kam na thang sining na semit na po mau mutho ki bawan hani po di scholar section ke ki de ki bana kita ki shnong syllabus yang mentahin nei ngidang le registration ngidang perchang ban le ke CBSE registration kadang ya in the process te dangi yo ikata tumut kala dia be ke CBSE board ke mentah kadang dan hadu class 7 te by next year kan kiu class 8 kadang proceeding ha kadang pas ki anang kiu one class ni kiu man uslam kani nadu 2017 ni sedang ka ada news nam kani kejaka le kade kejaka baki ai sobha ki brio yang ni te namar ngi de ke society te one of the memorandum kade bagin Saiñ Skul bagin rap ka imlang salang mak takadang ni dan ka ni wan hang ni sedang di beren di tang industry bat pas KG house nam 2017 ki enroll khat wingot ki Khynnah te nang tu pada ki brio ki sedang bantim te kanang kiu ki enrollment haba phai pat shaka residential section haka shnong knan mamutho haka por basdang kidon arpusangun kat ba menta kira don palat shispa sanpho kenthop eki Khynnah kenthei bat chenrang kajing hikai haka ni ka school pan kalong ka ba compare namar hang ni lapet benia ru eki Khynnah nadu basdang banalor kajing puli haka no kanu ka benta kidon ru ka saptre namar haka ni ka residential section la ai lat ru eki Khynnah bakin pintibet halaki jong ki kam ki ba ki don kasap bat kajing sngotenat bantrei kenthop ru haka saptem ruai sport ka kamshet bat kumta terter
Hak ngidan atli ke campus ka wei gade nam ta jong ki discuss the scholar section but ka wei bade gade nam ta jong ki residential. Hak the scholar section namar ba ki khna ki wan tang normal school timing tengin nala raban le sibon ki eke ki balong skill based. Tengi ya basically ka balong purely academics. Nrei ka jinge per pada bagane ka residential campus ang ne ka long ba namar ki khlung ki la sa ban ngi. And then kanam day show tang bakin one tang ban krekot ke academic so kaya and then at the same time pada kaya kat ba ke jingnang ga jongki ga skill te mainly kade ka ta ga difference te ngi I pada ro kandiat ka jinge per kalong nagawta jongki ni ki khna ki ba one ban learn ga skill kam day tang ba ki long ki sultanat igata ka kam ba gitre ndre ka performance ka jongki pada ka performance ka jongki pada yaka kodro ngiyo I through kini ki artli ki campus ki kham le bah ki khna ki ba yo artat yaka ne ka joy ka jongki ban pandon kami ka skill ka komangidon ka ne ka sports kidon ki khna ki bom julong interested at all yaka ne ka jing pulekot nrei maria yo ka opportunity pada bakin lech ban represent ya school team ka motivate yaki ban krekot baharo kata de gawai and then kidan kini ki khna ki badan ka media team media department tendara kila let check classroom go jongki ndai tang ba ki yo ka to enjoyment ga jongki ki jolet ro ki programs ba fair ban let pensiondor tabada ngidan kini ka sound department ki let ki jaka ki ba fair ban penle ka sound ro and then ka lighting ro Andi lawan pai nang to kitip pada bagade namar kade based on performance pada hak academics bagi yo ban travel sigi jaka ka fair ka penlong yaki ban le bah ban ngi ba kadan ka joy ka jongki ban pulekot bah ban le bah kombalong hak te ka campus ka bade sekolah ki khna bon sin hikim jukwa ra ban pep school dan kitu ki khna ki balong physically challenged nrai still then like haduk bagi kemeki kepa ki happen ri agapor bagaya ke school bus nomor bagi dan gitu barang song nursery KG ki yam bagi kawan school and then kajo ya kan ni hangi ro what agapor holidays ro agapor yo cuti summer break yo winter break nomor bagata ka joy ka dan yaki kata de main difference ke badan hapadang jong ke campus bat kan campus ke skill ke bangi develop ikini kena kalong bet kabangi perkat be kabangi joong ya kata basics of life kabahaga we kasni kini ki kena kin sayo ya ka kam ka jam kat kum ka trend ka bayat mata ngi I baha ba ki ka jingsna jong gi bro ki TikTok tabra ki podcast and so on like ka penlong bro ki babon ma ki kena ki larus pa tang nagata ro tagadau kata ka dai ka we ka treat ka bayo tabra ngi I ka jingkio jong ka sports haga ni ka jok ka jingi mata te ka sports department ro de ka wega trade ka bangi ngidan de ki professionals ki bawan ki bade ki badan ha ki clubs ki ba pair ki wan bade ban ajing hikai ngi ki badan ha media team ro ki de ki bajulej ban chandor sing jaka ba pair ki bala pendap ye ki jing pule ka jongki ki wan long ki nong hikai ngi hang ne te bade ngidan sa ka music ro ka music ngidan ya ka western but ya ka traditional tabela ki lan pade ro ya ka tonic solfa ka staff namar ba kidan ki khna ki banang bhaban tho poetry and then ngi ke jing perkat jungi galong ye gitu ki poetry bada kin sanang ban ai ki rhymes ka music ka form yaki bakin la kata and then nalor jong kata bada ngi iro ka trend ka bayat mata kene ka homemade bakery ka bon bhai kata ha ka baki ki babon ki breu ki a bit ki bang da kata Tigadan ko to gawai ke department and then ki le abha ki khna ke jong ngi kemen dan ha gawai ke snam ba ki khulong ke jong ngi ki product ke jong ki yo ban pha sa ka cherry blossom ro ngi kemen bhai kata and then ki babon ki bro ki respond back yang ngi saphang jong ke tes ke ba ki yo and then ha ka portalang ka dan ka winter festival ha ka bangi jo pen I ya ki jingshet jong ki khna but ngisit sonotronat baba ladingi sedang ban play kini ki jing ai kini ki jing set ka jongki khandai baje lan is pau baje mesta bonsen ka nadap khat ar si baje tak mut la lot and then kadan ngidan pada sakane ka badai jong ka jing set ro
namar bahang nehi tagamot ki khna ki lan ne kata katrit namar ki de banang ban sustain la de te ki nang hi ga ja ki set ki jingta ki set everything ki pet ki take care ma ke tabra phi I ga ne ga room hang ne ro ga ne ga jingshana ga ne bro khaj ga ne de ga design hi ki khna ki badan ha ka civil ki design hi ma ki prepare hi ma ki ka plan ki dan rekat with engineer basem class ki and then nalor jong kata badan ki dan kini ki bala dan ka age group ko jong ki bakham he ki bamdai chu ki khna school ko jong e ndaki one for training bade ki dei ma ki hi ki basna ga ne ka the entire structure jong ka ne harkat jong ki jingdan bade ki bala long skill workers ke bagi dan bat ngi te ki khna ke jong hi ki basna te and then ki dan sa ka gardening ka bawan na ka gardening ka ba ki rap ki thum ki tap like along ki jing itanat ka compound lane ka jing rap pada ka ki thung jing thung ro ka bangi yo ban use ha ka kitchen te kita de basically ka tharai ka bang ni ngala kren lot ka ba ki ki bangi lan ni ka treat ka jang ni dan ro la ka jong ka we ka bade ka medical unit te regarding ka to ka medical unit ki khna ga jong ngi dan hang ne de ki doctor ngi dan ki nurses ki badan kat ban ngi dan ki dentist le jong ga jong hang ne te nrei nado ka class 6 right nado ka class 5 nado ka class 5 pada ki la dan ki ne ki khna ki bing sedang ban handpick ye ki bang ki sedang ban educate ye ki about ya ka basics of medicine te tagamot ki khna hi kila long kila dan ba ka capability ka jong ki ban check ya ka jinglong jong ki khna harkat ka jingdon lang bat ki doctor bat ki nurses ka jong e and then ki babon ki khna by class 7 class 8 kila ki class 6 class 7 ka bangi dan presently kin select class 8 ki kila babon na ki hi kila la lendet lot ki kerteng jong i dawai kila la man diagnose ro ya ki breu ke jingpang ke jong ke and then ki la ban tip ro baha ka por ban ai da wai ki breu ki da thau ye ga weight ki da tip ro ye ka condition ke jong tu breu and ndai ba ai da wai be tang da ke jing thau jong kata milligram ndai ka jing thau ke jong ki kalong ya ka jinglong jong tu breu and ka dosage ka ya kat kum ka bormat ka jong tu breu tengidan laga jong kata ka department ka badi jong medicine ro ka jingseng ya kini ki school jong ka Khynnah academy da ka kunhun beams kala long ka jing mentoi ru ya ki nong snong ka snong mamutho khamtam me ki khon jong ka ni ka snong bandon kum ka ni ka school Hapoh ka snong ka bayar rengkat kerdan kum ki school bahe ki badon shaki banta sor ka baki kemi ki kpala da ki kwa ban pha police sor le si kala khambon ka jinglut batu ru ya kapor jong ki Khynnah hakalet kawan kajingdon kini ki school kapen mentoi amtang ya ki Khynnah snong hanrai menta bon ki briu na keleng ka jela kira tip ru ya kata ka snong mau mutho kaba haka hima khairem haka district rilum khasi mini ka snong kaba marjan bat ka snong smith na kalem jini kum ka snong let's say kum bala jin mau pada makala de ha aja khaksang mau aslam banwan kini ke sekolah coba bah ni tapi dia lo kini ke Khynnah kebetulan kong ya kalau kawan dan play kalau kan teh keleng sama sangat nak keleng modal bah jumpai ke depan ni relasi kat kong kecil yo ini di sana kat mulis no balada kami experience dengan mendaki bahas tentang ini sekolah ngamda koi ba kadang cing kelah but kadang sisa cing nanti lihat saya komisi kadang kindia kelong ba nak kalian cing kesenang dia senang pun ba nak jual kesenang jual di Jakarta ba pun hidup pok maro di keren seperti dan seseorang nak kalian cing kesenang Lawei abang Asian loh ini kalau abang nengkong nak kalian sana, mana ini bakadan kau ikat cingkir, tapi dia seperti nengkong tadi ikat cingkungu. Dan saya pun sian nak kalian sini pergi kimi kikwa, saya narong ngadon, kau ikut nuwa.
play school ni anak iba kadang kecil dia kaba kalpamnya kalau ba kadi kecil kungu pada saya dah kini kita kamla dan kungu kamba dan kungu ni nom kai ni school saya nak ba kita kadi kawai kebangan ini ba kadang kecil dia kaba kaba malam no maka dan kecil kai kaba kamla lomba Khynnah dan disiplin dan hai ya apa Khubor dan hai jing kamu dan puan ba kecil kai kaba kamla Hagapor bengi sedang dangi I kata jing don jong ki school drop out tingi keren bat kinong penyaj balang bat kinong penyaj snong tingi keren bah ba itemen basan pi karmodai naga yeng ga jong ki ai sngo bah yangi kadai free kadai ka gift ka baki ai yangi commission ni kane bangin penon kam ya ka kom ka school ten re ka ni kadai bet ka wasteland ong na kom ta ka bakim junot ban penon kam ya ka namar baki jing don jong ka tai ka wa ang tai ka ba ka ka he bat kim la ban cross ne sa Shillong te kadai ka challenging ya ka ba sedang namar ka ne u nyut la ne u plang u badan hang ne kadai siran yang jonga ka por bengi sedang ni kong ban poi sene te bon sin ki bru ki penon kam ya ka ne ka plang ka ba mi sne ka ne ka nyut ka mi sne ki penon kam ya ka nagawanta ban yo ban ot ban ai jing bam masi ten re ka bon hi ka de ka chu sa khlaw kom to te kata ka first challenging i ka long kom no ban pen khoj nda ke la poi sa ka lior ngim ju yo ban crossne te hakata ka por padang isdang man sna tang daga jingking sit ki jingking ding temporarily tang ban yo ban cross ten re ka de men hakani ka snam 2024 ka banganget de daga jingker khu ka jong blai ka jingrap lang ka snong ka jingrap lam na ka yeng em ka bangi yo pa de ban wan chane ten re ka challenge yang i hadok manta pa de ka long ba ka surok ka dan ka bangi sna hi ngi tre hi harangkat ba ka snong te hen ring impat dan surok rong ka light adok mentang ngidang shu depend by to some extent tentang di kini ki solar ke bangi yo bat ka generator ka bangi dan nam taban pom ka bat dakata hingi shu somehow ngi perchang ban manage na ka taban penyat i ke jeng kam jong i te kidang dan sipun ki jing hi ke bay dan yang i te hen ring ngi kemen pada hi ba mangi ki bayadan hang ne la ka long ki staff ki bawan ban volunteer la de bat ki klung ro ki sim ya ka challenge ban pedang i kita tang ban yo i ka jing nang ka jing start ring atrai pada ka dei ka joy ka jong ki ban learn ka ba penlong ya ki ban enjoy ban sim i ki ne ka jing ro ban yo pada ka ta ka jing nang ka jing start